guys, welcome back to my YouTube channel niwankahadia. Dan pun hanang di prelok di woong wotowa jo timiti o lok yang pun pagi wakili kong ile lok pima di mata ngan pen ino ipi ilok janga kenang ba lai ban ong mo bangam don long ngadon ulok menjong tamba ile trema le bela nakata kadau imjuk tante tanga di sebah ya sya mo hagane video hem sayoi bai dan bentalang dapat nga di ya baik video syakmat mo nang ne las dang ban rung syaka senong nartiang di kajing sedang lenti las dang ban yai nok mata di kham syakmat pen sayoi isu komno ne lenti ka yai ngan sapatai pi kat kaba ngin sila paswa ya kane ka JCB khanang ban kham suk ban yai syakmat pe kajing internet kilang khadai kila khoi bha mata namar bala jan ya thong ni kajing internet kilang kha bat ka mariang mo hagane ka por namar bala dai ka por thong tama te nang ne pat las dang biang hagane ka snong nar tiang hi te ngan sapen i phi kham syakmat ka don ga PAC jong ga nar tiang ya ngin ye le syakmat nang ban poi ha kata ka jaka nang tapat las dang ban poi hagane ka PAC pe kane hang ne phi yo i kane ka kham he bha gane ka PAC jong ka nar tiang hang ne ngi ro hagane hi ngi ha ban le wat do vai haba don kam te nang tapat kane ka lat hang ne haba yai na snong jong i la po kane ka snong nang nar tiang te na kane ka yung mene sate ka de ka linti ban le shakhang doli te nang ne ba le kane ka lokal pat ban poisa wa ejer le ne sha jo wai te yang in ye pe sho mo kumno kane ka snong ka long kane ka snong ka lakham develop hi khandiat namar ba kala don ka yau hang ne ka sngi yau hang ne te ka long ka sngi yau mulong ha ka sngi mulong ma ngi khat te la jan po hi ha ka ne ka yau ngan sta pen i ha ki ben ta mo pe hang ne te ka la long yau hang ne tang ba na ma pa de ka sngi sonde te ka kham kan ja kum ne am de ka sngi sonde te ka kham he yau hi hang ne te ka yau pat ka long hang ne kane ka jaka phi i kane ka dokan nang ne ngi rong sha po ka yau mulong ka yau ro ka ba pelong da ka sngi mulong ka de ka sngi ba ki ong ma hap ha ka sonde ro hap bai ba pelong namar ba ka de ka sngi yau niam te gitu ki mono let spat ki don hang ne ngan ring ye phi khandiat ha ba yai nang ne te ngam rung la don hi video ba ngala de rung shne shpo te hang ne ka don ga git ban rong shito ke mona lets te ka ne hang ne pat ka de ka police station jong ka nar tiang te kham sakmat biang kan don hi ka tourist spot ma hang ne hasnang pe ka ne ka ding jri kala cross yo ne o sorok dai internet ha kala klep yo ne sorok la ne kala jo yo ne sorok ba ro te kham hang ne hakmat khandian udon umot jong uta umar phalangki ubara ya gitu ki ma banna bakiya tho khana ngan sapen i ya phi pe bha hang ne phi yo i une o une udai umot jong uta umar phalangki bara ya gitu ki ma banna hapo ka to ka kper ba ya tho ki men berim hakapor jong u te nang ta la e cross biang shakmat ya pe biang hang ne pat kane ka lat sha ka liang ka mon ka dei ban po sha bhorambang ka bypass ban mi sha bhorambang ma te ha ka ne pat na liang ka diang ka dei ban mi sha saumer sha liang is jaintia te kane ka ba long ka surok ba bai bang i lei ka dei ban po sha ka snang wa ejer umulong kumta ter te ya ye pe biang shakmat kumno ka long ka ne ka surok ma pun sin habang akren de ka khasi kami be ma ka tin jangtia te nga thut hiro te wat ya thau ya kata namar ba philatip hi em ngi kinong jangtia te ngi kham thlon he ban kren khasi te na kata ka daw kami be ka tin khasi khandiat bat nga ba kla biang phi kami be ka tin jangtia nga mut ban ong te to am lei ma tang ba yes ngeu thu malumala te hang ne pat ka jaka la jan po ha ka snong wa ejer hang ne ka don hi ka tourist spot pe ka internet bha tang ba
ya matahi kidang ya pesna bah kat kum ka jing yo I jonga kam da bah than re te kala sedang hi ka jing pesna hang ne hana Sapang ka terus spot mo ti pai sakmat pin I kumno ka long kata ka wa ha ka ni ka wa ki bon ba ki rowan ki ba le khwai bat ka don hiro ka jaka ka ba sai jang te chang te ka ba blue pi yo I hang te ka don ka jaka sai jang te ka ni ka wa pat bat na ru nang ne ki don ki lang kha ki pen tha ka ba ki ong mo ka itanat ha tang ba ya matahi ki ni gi lang kha shane ki thong jor tip balai mo kim ya sedang ban ya thong ka ba shnong jong ni te ki la sedang ban ya thong ka ba no te don hi ki ni ki lang kha ru ki ba la sedang hi ban ya thong te hang ne ka kham he ka space ban pak kum to ban pak kali ban pe kai ai te ka ta ru empat kut mo ngan sapen isu shu khandiat Hagan nega lat habawan naga thai nar tiang ban rung syakadiang pilih yo ih kata giseng but hang te kadai ban rung syane kadon ka toru spot ki ba hang ne ru ki ba ya pesna ti ka ba ki khot kum no kum to ka pedeng mukhim lamba kala ka pedeng mukhim ka ki khot ya ga nega toru spot hang ne dengan sapen I hang taru hagalat andala poi dengan sapen I hang ne la jan poi ga tagalat ban rung syaka pedeng mukhim hang ne ru ka dena kaliang ka diang hi ban ya rung syaka taga toru spot pedeng mukhim pe kene hang ne ka git ka khilon kala he bah hang ne te yang in ya rung in pe khandiat kan soi chane ma kene ka pedeng mukhim ka hap kene ka toru spot ha ka snong wa ejer te kumbanga ong ya syakmat ngin pe kumno Itanat hadai kamaryang ti kesurok ru kala bha kat kum ka jing yo I jonga ka itanat bha kene kamaryang pat kesurok hiru pe ani ka no ka jing itanat kene kesurok namar ba kidang ya dap yesna temo ti kenang nang ne nasai ru ke ya jerngam bha gini giding kisi ka no ya itanat ti ka taru ngin ya yai byang syakmat khandiat lada long ka bala tang bas new bong la hier uslap tip yo ne ngim yo ne ban po syakata ka jaka wow pai you pay look the view you pay there that's baha pai itanat bhade ka view kumbanga ong tang namar bas new bong bahiar slap ti ngamla ban le syakmat mo dang don ka jaka kampat kut tang hang ne ka itanat bha andala po syata syaka khmat tang bale kumno bala hiar slap ti ngan unno hang ne hi ngamla ban pen ip namar ba kasing penang kala pathot pe ute surok hang te pi yo I cha do syate ka bes bha ka jaka ki lum ro tang ba snowboard ha ka jing snowboard te le kom ban le kom no pe hang ne ro ka view ta ka itanat tang bah ka jing dum ka benang te kam itanat than re ka ne hang ne pat ka de ka kumno ka playground mo ka playground jong ka sinong wa ejer ka ne hang ne ka he bah ka ne ka playground bat ka bes hiro ngala dep rung hi sisen sapo ka ne ka playground te mata te ngamla ban pen I phi mo sapo te ngaring tang nang ne na surok ka jing yai lenti te tang kom to hi hakmat hang ne ro ki don tip ngam tip ka e ki mut ban pelong na ka ne ka liang ka mon ki don ki ne ki ying ki berit ha ka jing pe jonga ta ka ne ro ka de ka tharai to spot hi pakin pelong hang ne pi la yo I em te nang ne ka khilon las dang ban rung no sapo ka snong wa ejer yang in pe no ha ka snong wa ejer tang na ro une usurok mo ngamla ban le sapo ka snong tang kum ne hi namar ba ha ka jing le dan ti le ne ka jing le don kam te nga shukwa ban ring mo khandiat kum to ban pen I ya ki to ki prolog mo ki bempat po sha ka ne ka thang jongi kumbangi kwa hi ban yo I sigi thang jong ki wei ro te na kata ka daw nga ro nga kwa ban ring tang kum ne ha ba yai lenti khnang ban yo ban pen I ye phi mo ki bempat ju po sha ka ne ka thang ti tang kum ne hang ne shwa ti ngan pen I kat ka bala biang syakmat la de yo ngan sa pen I la dam yo pat la dang ala dengan pen I la dam la dengan le kum no tang kum ne hi tang ba singa bahaya ya sya biang ya kham syakmat shu ke video une pat usrok em ngan ye thu ye phi udei o bypass ban le sha Dawki ti
Swa ban rung shane ngila poi ha kasnong riak turim lane klik terci bat kejaka ki khot riak turim ti nang tohi ban rung ban poi shone o sorok bypass ban poi sha Dawki mo ti yang ngin yapek kumno ulong hak ban sange hang ne kendiat kenang bangayo ban ring ya kata ke view mo lawat la ka beneng ka petut ru phila yo I ka beneng kala petut bha halor uslap bat kalau ru kalau bha kam shai bha te ka view hang te ka de ka mentru mo ka te ka penthor te habang ile shisnong jangi na juwai ni jo le nau te surok nang te na po tang bayam ta don bok ngayo ban yai na onne o bypass Dawki ba de ka first time jonga nang ne na bypass Dawki la yo ikin diang ya ka shnong juwai phile yo hi em ka internet bha de finally lapor video syabakut dengan pen ino ya phi ya ka bang kwa ban pen ino dok bas dang video te ini ide I lok jonga ka benta gitu ki prolog ki bakwa ban itu